ban bat ye kan nganam la ban ai kanu ke jing tho halor kitu ki jing dia mano bab wanra itu ki jing dia bat kumno kitu ki jing dia ki jagum to ke banga sipan pau kene ko por kalong aba fikli ke ai ke jing yu i ke jonga ke jing so jonga kalong ba kum kini ki jing dia kidai ki bangi dai ban kiar kidai ki bangim dai kidai ki bam dai ban ja hanrai kum to kalaja dia kai ke banga dan ban ong kene ko por kalong ban kentu bahalang ki NGOs bafer ban bat ya ke jinglong jai ban nam dan keno ke jing thot aga syongsuk ke syongsan bat kumjuro ya ibor penya distrik ya ke sarkar hi barok kawai ban long ki bapet ngor ba ki bakum kini ki jingjia kimdei ban yolat ban banja hapo jong kanong ba silong nang ba ipaj ba kinom thut kan kipaj ba kinom thut kamai keji kelet kawan ikna skul la kapule kaputhi kinong let kinong wan ki bawan sini sapo ke jela jongiro mangi gitrai sinong rong inum dan jing thot bat ya ka sarkar ba kan numdei ka jing bandan ka jing pendan kam palat ya ka bor habate alakam ka habong ka tin pareng kam dei bandan ka excessive use of force habate lakam yikinu kino ki jing kulmar ki badan hapo jong kanong ba tinga kirmen ba ki nongshong snong ki dorbar snong ki rangba snong ki seng samla snong ki seng bhalang barokhan kini lang na kabanta banwanra ya ka syongsuk syongsan ngangit skam ba ka KSU ro ka sungthu ya la ka jong ka nongrim bat kiwi ki seng bhalang ro ki sungthu ya la ka jong ka nongrim namar ki nongrim ki bamaki ki dawa ki pej hi katkum ka nongrim ba syonghok ka sarkar ro ka ban pej ki jing dawa ba syongnya bat ban penbet ya kino ki kam katkum badai kalanti ka ba khado khatwai ka ba ko ban ong ba ka sarkar bat ki paj ba ki dei bandan ya ka thong ban penlong ya ka silong kanong ba ka ba syongsom habangali i gitu ki jingjia nang ba social media menin janmet hi ngalalej ban ya kendo ya bro arngot ki deputy chief ministers jong sarkar but ngarong ki ba ka sarkar ka dei ban ya kendo ya thong ban penlong ya ka silong kanong ba ka ba syongsom